Jesus Christ, Patrick is nay, Pike Kma John Mishanga, Shakopa ya Mingam Kotpa, Na Ukun Jod Blasakma. Kajing puli na kitab o Isaya kalenong nga baningkong kadkot ka basipaw kan riyo hadu arpo tos ngap ikaktin utray pi ginok sensyar ka Sodom to syashko re kajing kayu blay jungi pi ginong Gomora kisay ilade kipen khoj ilade weng no ikajing sneu ki kam jung pi nakmat jonga kay no banle boman to hikai banle bha to wad ikahok to weng ikajing sya ban ben to yada yu kun swet to ya sait na kabanja kariu kan thai ale menta to ngien ye pen inia lang utra yu ong la ki pap jang phi ki saw han kin sali kum kayor la ki saw krang kin salong kum unyu lang bron ada philong ki bakloi bat ki ba ko ngu phin sayo ba miu so jong ka khandeu henry lada phi pan e bat phi le haram en samai lut phon ni phi da ka white lam naba ka shintur utrai hi kalakren kak tien jong utrai ka sama san pho hau tau ba khoi kalenti ngan pen i ya ka jing pen em jong ublei ngam pen rami phi namar ki jing knya jong phi ki jing knya thang jong phi ki don shilanter khamat jonga ngan om shim shu shu ya ki masi kartong na sam jong phi lamne kilang brot na ki kan hon jong phi hau tau ba khoi kalenti ngan pen i ya ka jing pen em jong ublei kumno phila ban spell ki hukum jonga ban kren chapang ka jutang jonga phi ki ba isi ya ka jing sneng phi ki ba kandat ya ka tien jonga shadien jong phi hau tau ba khoi kalenti ngan pen i ya ka jing pen em jong ublei phile ekani bat nga ngan shus ngap jar phi tharai bangalong kum ma phi nga panrami phi nga bo ya ka jing kano akhmat jong phi ka jing knya ro ka ai burom ye nga bat how ta uba kalenti jung u kalong ka bakhoj ngan pen i ya ka jing pen em ublei how ta bakhoj kalenti ngan pen i ya ka jing pen em jong ublei kajing puli na gospel bakhoj kat kum Matthews kalenong ka baar pulai ka dekhot ka baningkong hadu bakadar ujisu la kren kumne ki paiba bat hala ki sunran ki start ai ki parisi ki shong ha ka khet jong Moses kum ta to kongo batole kat e ka ba ki ong ye phi banle Henry wat per tho ki kam jing ki naba ki alam Henry kimle ki kanton ki jingket ki bakhia ki ba omla ban ken bat ki pen ket eki ha ki terpeng jong ki briu kat ba maki pat kim pen ki wat la isem priak ti bania tan rong lem ki le eki kam jong ki baro tang banyo i ki briu namar ki penya rela ki phila ket teri bat ki pen he ekir miang jan jong ki bat ki e eki jaka ki ba bahatam ha ki jing khawai bat ya ki jaka khamat ha ki senakong bat ya ki jing khublei ha ka jaka yo bat ba en sha khot ki no hikai ha ki briu Henry ma phi bat kwa ben khot i phi no hikai na ba phi don tang wei no hikai bat phi baro khot phi along shipara bat wat khot khpa ya no ha ka perthai na ba phi don tang wei khpa ubadon ha beneng lamne wat sha ban khot i phi nong yelam nama phi don tang wei nong yelam ukres bakrau tam na phi
Unlong usakri jong phi jar wa pen kraw ilade en penrit madia wa penrit ilade en pen kraw. Ka gospel jong utrai.